On the 30th of May 2024, Vice President of the Hynniewtrep Youth Council HYC Donboklang Kharlyngdoh appeared before the investigating officer at the Sadar Police Station in Shillong. This appearance is related to the ongoing investigation into the recent Lum Survey demolition case. Kharlyngdoh was accompanied by HYC President Kupar Synrem and other HYC members. This summon follows the organization's president Kupar Synrem's earlier appearance before law enforcement on the 28th of May. HYC President Kupar Synrem informed reporters today that the demolition of the illegal settlement at Lum Survey was initiated by the HYC to combat drug trafficking and usage, with the area being a known hotspot for such activities. Kanam syata Hynniewtrep katakan musim ini kumong kanang Hynniewtrep yengi kimdan jingpenwet dan jingtenjo ERM hapo kisipai juga HYC ngenang penong ye jingkra drugs namarngi suthu biang-biang bau drugs langi mekun menta un sapur hakayeng jong phi jonga wasere sisni ke phut unumpur hero namar baleng ba kajingdon jong kisipai HYC bat ngangis kem bakiriu duwai ru gidon kilong kemi kilong kepa kilong ngi duwai namda jong phi ngi duwai ru namda jong ri ujai benriu bau drugs unom long kumbalong hakiwe pat kicaka kumbangilai mo kiti zombie apok di street of Philadelphia tingingim ko bani yo le manjang kum balong hatika ri lane apok Philippines kajing lap kajongi ba kadon kajing yadei hapleng Lum Survey bakani kajing khra drugs kamde gi kentin ki bami nangi pia gini kajing ya lenti kajongi ki ar banai ban let sigi jakapat ba ki bangi yo ikini kinong di kini gi kentin ki bami na ki dong di ki bong ba yo drugs sang ne apok Shillong la da pi kwa ban thiet philet ang te Lum Survey tin yo da basuk di kata ka bala penong ngi bangen isan khmat ya ri jaka na lor mengilala begitu gi bri gi besabean kabaar ngilap rumanta ba kadiki epicenter kumong gajaka pedeng ka supply yo drug sang ya Shillong bra ko kila don shibun ki intelligence lani ki jing yo jing tip ki jongi ya kabangim la ban ya thu pat ba ka kumnu karung udrong drug sakne jaka kumnu ki supply na e gawan gani drugs kila don ki jing tip ya kabang ngila ngidang lum menta mandala ade ka por le singin sala ban le ke badon kamban le ngi so thu i kumang laong na du to kasngi ba pi kibri ki badon bentah ka ban khai unil drugs kin yale hi kat bala kumnu ban penduk mensiam ini tingi iba kani ka jinglet ka jongi hamni hapo Lum Survey ko mong pi kam dei kadi ar bentah ka wei kadi ka jing sa be ai ka jongki bat ka baar ka bakam pensyong khya yangi kadi ka jing don jong kibri ki ba supply drugs so jaka ndai ki kentien ki bami tang nangi ndai ki kentien ki bami tang na gitu kibri ki bangi lakem ka jing khandra ka jongi ndai wat ki bri ki ba syong dukan hang to hajan ru udon we briuli ba ai da kajing tho yang yu boong ba ngahi ngala de witness ba kani ka jaka ka khai drugs te kata ka blok long yang i bangin shim to senjam ka apply trick ban le wa ikini gibriu ndrei kitu gibriu ka dien mangitip le asi kitip bangiwan ka jaka kim shim la don show tu i ha kajing khra jong ba HYC kala don pat kajing mana no nakaliang SP tu i skasi ulong ba HYC kam dei ban le hi ikini kam ba de drug re ban IT gibriu ba de ki expert ban handle kini kam idon ayu ban ong habdian bat kila yo jing tip bakat tei ke jaka hapo Lum Survey ka dan ne taki nong khai drugs basir khai beli film tre ban ya trilang ba pi kumbakalong menta ya kani ko wengim la ban let bal yo le si ki don wat ki langyong na ka police department pi badon benta wat ka kam khai kam di drugs tingi ngimla ban susyania
kulmar ban syuang mangin ai information ya ki pulit bangi hakata ka singin le hakata ka jaka kata ka singin le kata ka te kam don jing mut syu kata ka mission ka jongi ka mangin le ban khenra la ne ban yo ya ki brio ki badi kum juru ki badi drak semala dang ile aku tangi tep bangi nom lap isu nang ni sakmat ya kata ngatrai la dek fikli wat nagi he pulit ru ki tep ha ba even ha ka police department ki don ki bri ki badon ki ba la ban don ki bri ki badon benta